khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga dei Ïalam Suleng. Te ka shnong trai jong nga te ka dei Nongmshaken, kaba don shapoh Ri Bhoi. Te shane Shillong te nga sah Mawprem. Te nga dei uwei na ki nongshim bynta jong kane ka film Kñi. Bad ha kane ka film nga shim ïa ka bynta jong u pyrsa jong u Kñi. Ka jingpoi jong nga ban shim bynta kane ka film te ka dei na ka audition kaba la pynïaid ha u mynshem snem. Bnai July kumta hi, bnai July te na ka shah jied na katu ka audition. Jingïeit acting te ka la dei naduh dang rit hi, naduh ba nga sdang tip briew hi nga la ïeit bha ïa ka acting. Te nga la ju don bynta, nga la ju shim bynta ki drama kiba bun, la nga tharai la jan man ka snem nga shu don bynta ki drama. Te nga sngewkmen mynta ba nga la ïoh ban shim bynta syndon ha ka film. Ki nongshim bynta kane ka film Kñi te nga tharai tang ki main characters ki don kumba phra ngut, ki main characters. Te kiba paw ruh jong Phira, Wanri, Golden, jong Snalat. Kito kiba la paw te, te ki bym paw ruh ki la don, kin don hi, ma nga, Bakor, Jingïeit, kumta hi. Ïa kane ka film te la direct da i Kiki Garrett. Kane ka film kumta te ka la long pat tip, la nym pynmih tang ba ka la ap line hapoh Bijou. Te ka la jan hi, kan da slem shuh. Ka jingkwah te la kwah shaba palat hi. Ma, kyndeh dik dik hi ban ïeh noh ïa ka film la jong. Namar baroh shi katta te da leit peit cinema da shu ïohi beit tang jong Phira, jong Marngbah. Mo, te mynta te la ïeh syndon ka ïa, da la mih la ïeh ïa la jong ruh kan ba Bijou. Te phi kum pyrsa phi long kumno, phi burom ne kumno ïa u Kñi? Ma kane ka film dang nyngkong te ka burom hi mo, da hadien hadien pat la slong, kumno la kynduh paralok, la slong dakait noh kan. Te halas pat la ïoh hi. La burom biang hi. Oh, kane ka film Kñi lei ka don bha ka jingsneng. Te nga ngeit bad nga kwah ruh ban kyrpad bha ki paidbah ba kin ïa wan beit ban peit kane ka film. Khamtam ïa ki khynnah samla. Namar ba kane ka film ka don bha ka jingsneng khamtam ïa ngi khynnah samla ba ngin burom ïa kiba la heh la san, ngin burom ïa ki kñi, kmie ki kpa, long kumta kan. Kan ïarap bha, ka don bha ka jingsneng kane ka film, ta ka daw da la mih kane ka film nga kyrpad ïa baroh hi ban ïa wan ban peit ïa kane ka film. Namar ba ka dei ka film kaba itynnad bad ha kajuh ka por ruh kaba don ïa ka jingsneng. Ka dei khun ba nyngkong, te nga kyrmen ba nga shalong bha hi. Phi shalong kñi. Shalong kñi bha hi. Phi lah ba kane film Kñi re sa trim. Kyrmen ïa kata, kyrmen. Nga jingsngew jong nga te nga sngew ba ani nga la sngewkmen shaba palat hi ba ïoh ban shim bynta bad kine ki artist kiba la paw mo. Te long kumta hi, ka long sngewtynnad ruh ba ki long kim dei te kiba leh ba heh, em to, ki long ba sngewrit. Ki kloi ban ïarap ïa ngi kiba dang thymmai ruh, ki ïarap ha ka poh set. Kumta hi, sngewkmen sngewtynnad, shim bynta. Mynta phi la dep ne ym ju pule? Nga dang leh master mynta. Master ke? Jong English. Oh, English, hai. Nga leh da ka IGNOU. IGNOU. Phi dep ju pule, hai? Nga ka BA te nga la dep hapoh Seng Khasi College. Te kumno pat phi kwah ban ak film haba phi la dep ju pule? Ka, kumta hi kumba ong ka la ju ong na ka bas, nga la ong ha ka bas dang ba ka jingïeit jong nga ïa ka acting te ka la dei naduh dang rit hi. Oh, kumta mo. Te, tai. Ka dei ka film nyngkong ne film katno ne? Ka ha, ka dei ka film nyngkong. Kumno phi poi ban shim bynta ne film? Phi ïoh kumno jingtip kumno ka audition? Kane ka dei na ka audition hi, kaba dei ba la pynïaid da ka Chwa Assembly mynshem snem. Ha bnai July, kumta hi, ha bnai July. Te nga ïohi hapoh ka channel jong i, jong ka Chwa Assembly kan. Ba ki don kata ka audition mo ba pynlong. Te nga ong ba, te ngam leit na kumno, te ong shu leit la ka leit, nga ta la poi la poi wan. Te ngam poi pyrkhat ïa ba ong sa jied kumno. Ba nga sngew bym da ba ïoh te bym pat lah ban perform bha ka ta ka audition. Ma nga la ju shah kyntait bha hapoh ki audition mynshuwa. Te ngam kyrmen re. Te ba hadien pat nangto, hadien ba la dep audition te nga shu ïoh phone call ba la shah jied te kumta hi. Poi shim bynta noh. Te ka jingrwai don em jingrwai? Kan don kawei jingrwai ha. Phi ruh phi ïoh lang ka jingrwai? Ha, nga don mynta. La kwah ïohi noh ta jingrwai jong phi. Hooid, la kwah ïohi. To, khublei shibun. To, khublei phi ruh.